khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka STTA u Bah Ksandor Dkhar u la ong ba ka jingshah bat ki kali na Meghalaya ha Jorabat bad pynphai noh ïa ki ka dei ka sorkar ban shim jingkitkhlieh. Namar ka jingïakhih jong ki ban bat ïa ki kali tourist ka dei namar ka sorkar kam shym la sngap ïa ka jingdawa jong ki ban thaw noh da ka policy na ka bynta ki nongñiah kali tourist. U la ong ba na ka liang jong ki ki khlem khang ïa ki kali tourist ban wan sha Meghalaya, hynrei ki khang ïa ki ba kin leit sha ki jaka jngohkai. Shuh shuh u la ong ba ki bat ïa ki kali tourist namar ba kin ïoh ban shong noh da ki kali tourist na Meghalaya ban leit sha ki jaka jngohkai. U la ong ruh ba mynta ba ki kali sorkar na jylla ki la shah bat ha Assam ki la sngewthuh ïa ka jingjynjar, hynrei ïa ki nongñiah kali tourist pat kiba la pan ban ai ïa ka policy la baroh shi jingim ka jynjar ba kin ai ïa ki ïa kata ka policy. Shu ngi phi dei nongñiah tourist mo, kaei ka pynlong ïa phi ba phin ïeng hangne? Ka poi kane ka kut haduh ba ngin da poi mih madan haduh kane ruh ba ka government ngi la phah ka ki kam ba ka government kan pynshna noh ka policy na bynta ki jong ngi ki driver taxi tourist Guwahati Shillong. Te kawei ka jingdawa jong ngi ka long beit kawei ba ngi khang ïa kine ki kali kiba wan nabar jylla de, ngi khang beit tang ïa ki tourist spot. Ngim khang re ïa ki ba kin wan sha kane ka Shillong Guwahati, Guwahati Shillong mo. Ba ngi khang ïa ki dei beit tang kine ki jaka ban leit sha tourist spot. Te tang ba ka government ka ong mynta sngi ba kum mynta ba ngi hangne ngi ïa bat ïa ka kali ba ngi bat khnang ïa ki kali ba ngin ïoh exchange noh da ka kali jong ngi. Namar ngim shah ïa ki ba kin rung sha ka tourist spot. Haduh hangne ki lah ban wanrah, nangne pat ngin change da ka kali jong ngi ba ngin long ba ngin kit ma ngi kan sha ka tourist spot. Tang ba ki la long noh kum kine ki briew jong ki sorkar pat ngi long kim shah ïa kata mo. Te katba ngi la lah mynne ïa kita kiba ngi dei ban leh ngi la leh. Te ba mynta da ruh mynta ki ong ba ngin sa ngeit shuwa. Ngi i ba ka la mih ruh ka jingïania hapdeng ki pulit bad phi. Kaei kaba, kaei ka daw trai? Long ka jingïania te ka poi na bynta jong katu kaba ngi ïa bat ïa ka kali hangne mo. Te ki ong ïa ngi ba ki kali government jong ngi te ki la shah bat lut. Te ka government ka leh aïu na bynta jong ngi? Mynta ar snem ngi la ong ïa ki ba shna ïa ka policy. Lada ki shna ïa ka policy trai ngim da poi ruh kut ban ïa mih madan haduh kane. Te kawei ki ong ba ki la shah bat ki kali government shatei dei. Ka government, ka kali government ki shah bat tang mynta sngi ki la sngewthuh ïa kata ka jingjynjar jong ki government. Bad ine ki paidbah ba ngi la jynjar mynta la baroh shi katta jingim bad ba ngi pan tang na bynta ïa kane ka policy ruh ki jynjar ban ai ngi kata ka policy. Lada ki la kloi ban ai ka policy lei ngim trai ngim don ra ban mih madan kumne. Wat da ka kali shane ruh ha ngi ka Shillong na baroh hi. Ka shu kane kata ki kali ba ngi don shane ngi ong ngi shu ïa ong ba dei ngi trai kali mo. Tang ba ngim dei ba ngi shim da ka ba ngi ïoh da ka pisa kaba ïoh ngi shim lyngba ka loan. Ka bank te kan ym ap re em ïa ngi. Te ba ïa kine ki sngi ba ngi ïeng ruh ngi la jong ngi jynjar hi. Te ngi kwah pynshai paidbah ba katai kawei ba ka jingshah pynphai jong phi shatei kumba sha Jorabat mynne ruh ba mynta ruh ngi ïoh khubor ba phi shah pynphai shatei. Kata ka dei ka dei ka kamram ka jong ka government kan ka dei ban shim khia ïa kata kumba i pulit mynne i don ba ong ïa nga mynne ba mano ban shim kitkhlieh ïa kane ba shah pynphai kali nangtei. Te ngi baroh shi katta ngi la dawa ïa kata ba ong shna ïa ka policy. Lada phi la dep shna ïa ka policy lei ngim da rat kata ban da poi mih madan haduh katne katne. Ngi la ïa kata ruh long ïa kaba na shatei ba shah pynphai ruh trai ngim da poi ra kata ka pud ba ngin shah pynphai kali kiba long kiba leit mynne ngin shah pynphai kylla biang sha ka jylla jong ngi. Phi ong ba phi bat ïa ki kali kamai tourist na Assam. Phi bat ba kam dei tang na Assam mo, ïa kane kam dei tang na Assam, ïa phi sngewthuh bakla kine nabar jylla baroh, kam dei tang na Assam, ngim thew tang ïa ka Assam. Nga kwah ban kylli ba phi bat ban ym shah kamai ne phi bat ban exchange passenger ne? Em long ngi shah ïa ki ban kamai te ïa kane ka Guwahati Shillong, Shillong to Guwahati ngim khang. Ïa ka main road ngim khang re. Ngi khang beit exactly tang ïa ka tourist spot. Ïa ka tourist spot tang ngim shah re. Pyrkhat phi da ngi trai jylla ngim ïoh te ban kamai. Man ka por ba ngi leit kamai sha Sohra em teng teng ngi poi sha Sohra don lai hynñiew ïa ka kali ki dang lah jong ML. Te ba jong Assam te ngim lah hynñiew ruh. Ha kaba ïadei bad ka jingbijli kine ki bus. Hooid, tang ïa kiba sngewthuh mo ïa kata ruh ngan pynshai. Tang ïa kiba sngewthuh bad kiba ngi la ong nangne ki mynta ki la wan kali nangtei de ngi la bat ïa ka kali. Lyngba la bad ngi la pynsngewthuh ïa kiba ïa ki tourist spot te ngin ym shah shuh. Nangne phi hap shim da kali kaba dei ML registration. Te kiba sngewthuh ki la shim, te ki don kiba pyneh ruh ki don hi kata. Ym jah hera, ym don mong kiba pyneh ruh ki don hi. Te ïa kito kiba pyneh te ngi shah ïa kiba ngim khang. Hato ka don mo ka la don mo ka don ka jingïakhih hapdeng jong phi ki nongñiah kali na pop Meghalaya bad ki nongñiah kali tourist na pop Assam halor kane ka jingdawa jong phi? Ïa kata te namar ngi dawa na, ym dei phi ba ngi dawa na ka Assam. Na ïa kane ka jingdawa jong ngi ngi dawa na ka government ka jong ngi. Te ka jingshisha ka ngi dei ban ïa long ngi dei ban bad ka government ngi kwah ban ïakren na ngi kwah ïa ka government ban shna noh ïa ka policy. Mynta te ngim kwah shuh ban ïakren namar ar snem ngi la dep ai lad ïa ki ba kin shna bad kim pynsngew ïa kane. Te mynta lem mynta shu ban kren haduh mynta ba kim pat ong beit ba ki la clarify beit ba ngi la ngin shna noh ïa ka policy ba ngi la confirm beit 100% mynta ïa ka. Ngin dep noh ïa kane ka jingïakhih kan long ban Haduh mynta da dei ba ki jingïatylli ngi ruh ngi nang ngi ïatylli ïa. Kyrteng jong phi? Nga Ksandor Dkhar. Kiba kam kini? Nga dei u president jong ka Sngailang Tourist Taxi Association.